tu nak kaliang jongi ki menglam jongki sang sama waram som sobar ki bahap apok kahima nong spung niwan hak nega si daga jin sungkia banwan bandonang nega meeting jong ka raj waram som sobar bat kinang ram jong kini kisnong kidon kini ki jaka ni nak kaliang jong ki sang samlah hoi haswa kajing wan jong kini ki ar ki bor sorkar la pendong ya ki jinglang jin arsen Andre nila airu ya kajing kuntip saka bor jong kahima kumjur saka bor jong rai te Andre ngin ya kino ki respon nak kaliang jong ki kumta ya kebadep minum sim kata ikren jake kebaja mentah ngene tu ipi dan gawi ka jing jasisen kebangi kum kinang jong sing samla bat kijing nang jong ka KSU kasis student ninjon yalai bansi ya ka sanbot hangke habala kawa kajing tumui kalong bangi dawa ya ka sokar ba ka ban le no mardol man timbe iki put isam andre na kibor jong ka district jong ka ribhoi ki pha ban wang no ya ka te menengi wan hang nengi i ba dalam ke school hang te ka ganwandi te kadon hang te ka school ka ba late da sindak soka asam Andre ya kate ka ba ngai kalong ba ka board district ka klem lai but ya ka ba jah du sni ba kumbala kran mana chakmat ba kinong lam jongi na ka Meghalaya klem kran skinten ru te kapan i ba kane na kaliang jokiru kiasa ba ka soka asam ne ki kwa ba kane ka jaka kan lek no syak asam but na kaliang jongi kum karai kinang ram jongka kila pha re ki jingtho sha sekibor sokar te Andre ke ba ngai kalong ba imat ba ki kita ki bersep ya ki jingtho jingtar ke bala sumbet da ka raj da ka hima ki klem pule jendela kira pule kamu kanumi kum beto ke jingja ngai ba ki klem pule nga kerpat na kaliang jwa kumbu no lam jong gisang samla ba habangi sumit ikut isla kita ni sisha ni keren be ya ka sisha ngim keren ki kamkai ba pide ban pule ki na opin smutu kane ga jaka kade hok syak asam ne kade hok sha kambe galiane te na kaliang jonga kerpat ba ka solkar Meghalaya kan sumkia kane ban penbe ya kane ya ki putih sam ba kane ga jaka hi kamde ban lecha sam na kaliang jungi kum kinang snong ki bala nak ni jaka ngin malat dalelero banda la ka jong ji imru ngiman se bandawai ka hok la jong namar ka banta ka jongi asa ka jongi bat ya ka banta jong kuwi nginom ilmu kuwa ka banta jong kuwi tak kata